Kajingya jungki trok ket mar ki badan khat ar shaka shipau shaka haringkat pat kajingket kabapalat arpauton lingba kajingkieng dam kabakentup nadu ki trok kit khau jongka Food Corporation of India FCI ki baket marbam shayodo bachakiwe kiwe ki jaka ki bahan nongba shulong kamshum don kajing mana namar wat ka high court ru kala penmi ya ka hukum bat pen sngau ya ka kabakala man sngau tho kajing peteng ban ya jongki trok khat ar shaka hadu ki bapra shaka haringkat kajingket ki bakhya kala pelongi ki babon ki patba ban pentep shaka slem trekam ushilong mil Henry namar kam shimla don ka jingkhang kumta ula shubudien ikini ki trok kuman chupin kan ma lor kani ka jingya palat pot jongki trok kala don ru ka public interest litigation PIL kabla ujor ka high court Meghalaya Bar Association kata house nam arjar arpuar hakabai dei bakani ka Meghalaya High Court haka shitarik ubnai jilio arjar arpuar kala penmi ila ka hukum hadien bo advocate general lawanra shakmat hakmat ka yeng bishar ka pensngau ba ka jilla kala pelong ye ka jing toket badruban pej benya alor ka jingla ket lani kata ka load bearing capacity jong ka jingkieng umyam para ka kaipot pala ai da ka sarkar jilla lakdau ba ka jingkieng ka laban ket ka jingkya ki kali hadu arpo metric ton bat ya du baro arliang ka jo kapor kumta ka hukum ka ba ka penmi ka yeng bishar kala ong bakam don ka jing tibet pan le benya haka jing toket pat ong baka yeng bishar ka aka sarkar jilla ban shim kanu kalat ka lenti ka jing thau ka babyang ka badon kam ban pentikna ya ka jing ya jongki kali hendai klem de bu jing ma kanu ko ya ka jing embryo bat ru yakimar ki mata haka jing budde ni kini ki trok bat ka jing yo bani kendo ki katukan ni ki pajba kentup kinong nya trok ki blai thu alor ka jing wan jongki naki ki chaka कितना तैयार कितना बारो तैयार मतलब एक दिन में कितना गाड़ी आता है यहाँ से 10 तैयार 20 पकड़ लीजिए डेली ऐसा लोड होता है लेकिन कोई घर से घूम के जाता है उनका कोई जान पहचान आदमी ऐसे पार करा दिया है 20-30 गाड़ी आया हाँ ये असम कौन सा गांव से सांगसारी बोल सांगसारी हाँ Henry hapadeng ka jingwat penya ka jingyo pedang ka we ka recording call ni ka jing ekran phone kala pen kendet ya ka kenhon kaba kala don ka jingpla bai ki trok ki bapenya na jingking dam la penya ta ka we ka seng balang ka bala baw hapo ka jalla ka taling ba ki noyalam jongka bar ki ba shem hadu khatsan spa shitrok tangman penrung na lat umroi ter ling ba ka jingking dam hadu hamolai moyong ba cheki we ki chaka ki ong ba suk kani ka ba pala trok na kina po umroi de itu ki ba kit bakat artayar pia pelai trok ong pia pelai trok ong em lòng sầu và tay các cái chuyện ong nomor play dan trok mut pelai ke nomor ki ong ba pi pelai ma pi tu trok FCI de ti ong ba trok long pi dan trok apa sih don jong perlok ke ong hap ye keren ni pi te ong kalau terlihat dah kat artli don batang FCI ben don kiwi kimaru FCI ru don ken to perlok ong tilong don FCI kan lo giwe gimar kan lo tu to kata kumut to FCI kan no yasim boy trok khasan khatsan aja spa khatsan spa boy trok to te kiwi kimar long kum tu kitiar kejo kejohi to ba ngan ngakren tu perlok goti ngan ong ipimo ngan sakol mo to kublai ho namaru ba ai kani ka recording call umkwa ban pen pau kerteng kenthop ru wat ya ka seng lingba kani ko audio ngingej bakinong ket kam ki bahar lor ki la pan soto ya ka sur jong uni para dokhat ngej bakan don ga jingshim kya khana kum kini ki rushim kabu kinom yo ban petengi kini ki jat kam ki ba pen po bat pen klem ran ya ka seng kenthop ru ya ka jat bin riu bat ka em lang sa lang Kongret Kino Pihak pandai check up em Alat se kan thia Ya Ila banai la syam tayuru Sele yu Dan Islam kendian PE takadaw kolong kapakong san banpat ya kapor Kalau ke badan kamban letas ya ke kemishwa bandap lai benai ba armet kenang ba ikelung enom yo yu kenyang HIV haka ba ikmi bat ikelung kenyo kecing em ka bakai ka bakya bat Islam
Dor no kapor. HIV control Patas HIV yalla de hakapor papile check up ning bang haba armet